Kadekot kebalai po kadon ikini kitit. Bat u aron ula kren ya kita kitin baro ya ki utrai ula kren ha Moses. Bat ula leru ya kita pela hakmat u ba. Kadekot kebalai po kalapen scam ya ke ba u blay ula de patha na kita kadekot ki besha khamat. Ba u Moses undong kren bat umonong aron ulong kren bat Moses pada ude buanra ya kaktir ke jok trai ha u aron to ya kata ka benta u aron u pendap abang ni aron ula kren ya kita kitin baro ki utrai la kren ha Moses kala bet kita amdai to ka benta ka babut hang ni kalong ula le ru ya kita kidak phla hakmat upai pa ini hang ni kam juat yangi kendiat mo hato dei u Moses ubale yakini kita pela khawat pa ni endei u uh, Aaron undei Moses endei Aaron to ini pet kendiat ikini ki ia ka dekat ke bakat nyo le ni ke bakat prabo ka dekat ke bakat nyo ha ka dekat ke bakat nyo pet kini kentin men shimru yauni uding do ha ka kti jongme da uba men sale ikidak pla kani kadi kijing betha ka jong ublay yo Moses ha kani ka dekat ke bakat nyo kidi kijing betha ki jong utra yo Moses ni manu bende kamba kat kum ka dekat ke bakat nyo de Moses bende ini kidak kla to dan ni poi kani ka dekat ke balai po hang ni manu bende kamba udi waron kamdei tam ukren hendai ulia du ikida pela hakmat u pai pa tikumnu kani kan yamir lani kan yarap yangi ki puli kani ka dekat ke balai po to ngi jam yang sekmat mo nyepet yang kita dekat ki bisa khamat ha kani ka dekat ke bakat san hang ni hadin kadon em kini ki kintin ngan hikai ya phi ya ka ei ba phinle kidana itu tahang ni ketuk ke kentin ni ke kentup lang yu aron bot yu Moses kamlong tang kawe lada dei ba la batha tang ya u Moses ladi ongan hikai ya me ya ka ei ke ba menle hendre hang ni la kentup lang ya u aron ngan hikai ya phi ya ka ei ba phin le te dingi ya dakani ka ba dakini kentin ki badan hakni ka bentak ka khadu jun khat ka khat san ka pen scam ya kani ka khot ka balai pho ban om bau aron long u bale ru kini kita phola hakmat u pai ba kani ka dei hadin ba kila ale ikendu ini kitmen kisan bat ban yathuru haki khun Israel ki badan hakari Egypt to ifidan ye ban berapang tu masih penrap mangkumde kani dekat ke balai po kapin ya serdo bat ki kentin ki badan ki dekat ki basyakmat ki ba udi utrai ba boleh ya keren mo Moses wong ba ngan long kumu unlong yu Moses unlong basentur unlong no hikai yu Moses kum tahiru unlong yu aran ti hang ni dekat ke balai po kaya serdo ba kani ke jing ong ba hang ni ru utrai ba boleh uba keren ling ba aran dan di utrai ba boleh uba pasya aran uba keren ni kitiki langba lani kipat ba Israel but they try uba boleh uba penla yu aran ru kum ba IT yu Moses ya kita kam pela kita kitak pela ke jong utrai ba boleh kalong ru aran to nginjam su dekat ke balai phuwei mo
To ki kentien ki badan yang dekat ke belai huwei ki ong kum ni. Bat uta upat ba ulangeng. Di men ba ki layu asngau ba utrai lawan ya ki khun Israel. Bat balak bat ba ulakmi ru de ya ka jing shitom jongki. Anda kumta kila demi laki kli bat kila yamani ru. Kani kat kebalai huwei kalong kajing benram. Halor jongki ki ba kila yo sngau ya ki kentien ki ba aron ula depan pau bat ka jingdon ringkat ka jong Moses bat bakila sakhiru ya ki tu ki dak phla ki ba ublei ulala pen pau ni ulala pen hau Moses to nakitu kila itli kidak ki ban ya rap ya ka ban pen ko ngu kini ki ba ki de syaitan ki tu ki arna syakmat mo pengkelap sen nang ta ka ba penmi ya kan yang tholi dak ba bu ikakti sipo ka syadem ti tu ka jing pun kelas 6 keempat day yang demo te ke ai ka ba sengotan nat ingi yang ni bagi pudi ke khot ka boleh huai kalong ba kini ki khun Israel ki badan pleng jong ka jinglong marau haba ki la yosmo ba utrai ba blei lawan yaki bat bulakmi ru ya ka jing shitom jong ki langet baka jing duwai ke jong ki kamshim sep ai ke bomot bai ban ong nak tin ba sai ba utrai ba blei yu asngo wi ka jing jong ki bat halor jong kata hawat ha bakidan pleng jong ka jing long marau kila pendam laki kli pat ki maniru ya utau play ong bai da kantin ke kham jam yangi ki bapuli ni ba play uba im menta uwan long ka jing scam halor ka jing yo sngo jong kini ki khun Israel bakila pediang ya kantin ki ba wanra aron baru Moses to fidan ye ban rap alor iktu Kadang nak kumni ban bu hakar kong ka jingkeli artat mo. Kani ka life huwai ka dekat kadon ni kentien ka bonra haka jing phalang jing mut ba pusan ni banta. Bakara syaka jaka haka ba kini ki arut kidang ba Moses Aaron men jong ki poi peniakren ha ki nong yalam bat baro upat belien jong ki khun Israel ki badan hari Egypt kabar kajing ya thu bat kajing pen ya kita pela tani kita kiba per ka penlong yakini ki pat ba ki bolong ki khun Israel ban pediang ban nget ya kajing ong jukini ki arngut ki orang ba ada kajing keli mga kwa ban ong ni kalong kani te bau pat ba ulanget bam ba utrai ulawan yaki kani ri ke benta ka ba kham juat ban so thu ya ki priu ki ba ompat nangam jeliu kumalong mangi ki pat ba mo kumno ken la ban pediang kumno ken la ban ya thu lani kumno ken la ban bu ri ni ken tien de bo utrai ulawan ki kon Israel nama ka jing ya keren kadai ha lau peniap apre Moses bo utrai bo blei ha ka ding ba ing baksan ing do bat kadai ka jing ya keren jog ni ki arun ki orang ba Moses bo men jong aron bat men ta kadai hakmat jong pa ba mereka jing peniatan serdo bete bo utrai lawan kon Israel kita ri benta ka ba kham buat man so ladang ila sngap iki bai keren nadu ki lenong ki bisa kamat ka syai hungni na baka kerteng ka jong ublay kalong specific hungni u try yawe ani u Jehovah kai mar baki wan ya kaban ya thu haki temen kisan dan haki pat ba ki penan kam da kani ka kerteng ka prong specific mo u yawe lani u Jehovah ti habaki keren hau pat ba ki keren ki temen kisan da kani ka kerteng ka jong ublay ba ki tip blay jong ki kpatemen jong ki bat menta pat hang ni umdai tang biki keren kira ka khubor ndrei ki dapat iru iki kampala ki ba ublay la patha leng ba jong Moses padu
Aaron. Jadi halor jong kata kanong rim ka scam.